Halo perlok, kublay, shibon ngipi, kampang ni gitu, ki perlok ki baca page bar ki bala subscribe ya ke channel juga. Dan ku abanong ba nadai way na ki tau briu, ba ku abanang ne ban tip ya shibon ke. Ya hangne kadai kacing pyrshang juga kuno ban shet cake. Ngam don oven tang ba ngan shet no request, ngapun kam do pan. Hi hangne nga pyrshang ban khlem nga labo yo ni done kata nga labo chili nga labo ni baking soda kato na mo yang impet long no ne cake nga pyrshang nga labo wat ne bataro